Banstang iga Sabbath Skul ke jongi hagani ke step tung ini ruai ya ke jingruai na ke kat jingruai jongi ke number ke ba shispa 100% ya ke Bible Kokpa jungi bhabneng hagabasdang jongke jingaseng jungi hagani ka step sabaton ni kerpat ime atrai bamendan rangkat bat ngi hagajingi syakri ke jungi yeme kamtam ngi kerpat mendan rangkat bat ngi kikenthei hagani perthei satlak barok kawe atrai kamtam mi kitu ki basha banben ki basha le ben habun kirkom atrai me metep eki atrai mene don rangkat bat ki bat kumju atrai ngi ai kerpat ime ka jing don rangkat bat khon ban reu kan patei setlak barok kowe ki jingja kini kisngi atrai me metep ekastang ka bakabakot iboti ke barok ha ki jing penya ki jong me atrai bat yerap ngi bengila ban phai tang shamehi bengila ban brelut ke jing shania tang shamehi ban tusngo jing khot karpat jingi atrai batu map kilai rengkang jingi baro kat bengile bapasosi eme na koi ka porshwe pat Kharbteng jisungi pan amen kublai sabatan ye phi baro ngapdyang ngobha ye phi shakani ka Sabbath Skul jongi hakani ka step kani ga diga sabatan ka bakarpang na ka banta ki kinthei namar balashim bentai kani ka program dikikin thei but kadai ka World Women's Emphasis Day kadai ru kasngi ka jingdwai jong kikin thei jo hakan ka perthei satalak barokawai ka theme jong kani ka program kadai ka jingiet baphalla ujisu ka penki yanga
ngai kublei ya baro ki balai shimenta hakani ka program nadu ki kenthei hado ki khana samla ki habaret ki jongi nadu ka Sabbath Skul hado ka por ka Jingiathuhlypa ai ba ublei un kurkhui ngi baro kat bangi mani ya u hakani gasngi Tung ini pli ke Bible jongi shau Daniel pra khat sao na manta ka jing pulis dang ke jongi Daniel pra khat sao Bad ula ong hanga hadu ar hajar lais pa asmi anda kumta ya kata ka jaga kentang an pun khuj no kan puli biang bad ula ong hanga hadu ar hajar lais pa asmi anda kumta ya kata ka jaga kentang an pun khuj no tungin ya doai Kukpa jungi bhamneng ni ainu emi atrai bamela ai ni kanikalan bangila bani mani biang yemi kanikasni sabatan kabakut ke jombi atrai kani kadigasni kabakarpang nakabanta ki kanthe kani kaperthei setelak porkoi ni ai kerpat emi atrai bamendan rengkat bat kitu ki kanthe iba sha ban ben iba sha le ben ya kanu kanu galiang tunai dar rengkat bat ki atrai ban ni kerpat ru bameni ai dar rengkat bat kani pathai setelak porkoi ha jingja ki kum kini ki por atrai ni boti ki ke apo ke jing penyat ke jome memete be ki ke baro ban dirap ni bingla ban brand ke jing shenya tang shemi pada kani ke por kat chua bangin yamani me hakani gasni ni kerpat ban pha yu musim bokhoin bondar rengkat bat ni khnang bola ban pen sngothu ingi kat bangi puli ka ktien ke jongmi bat hatus ngo ki jing kerpat ke jungi ni kapor map ki la kang jungi baro Kharbteng Jisu ni pan amen hakani kapor ngan IAP ya ka Jingiathuhlypa mission kaba Kharbteng balai bansha shitom kadai ka Jingiathuhlypa kaba na Ireland Shapangu Axel Domingus ubadan menta Lifeways nem karta kahmen ka jong Axel kalak kala penyap yala di hakapor bakadan khat saus nem karta bat kani ka jingja kalakta ya kami Axel hadu kata-kata ban pendunai ke jing sosi ke jongka kalarai bahkan pun khon biang sasisin ban anda kapor kalapoi ka bahkan yo biang ye ikhlung ban khapat ikhlung kalayo apen ban dai khon chenrang ka jing kwa jongka jing sha ka bahkan yo biang ye khon kan thei ban ka kami kalapen he pensan yo Axel bat men jongka men jong uba he yo khandai snem hakashnong Portuguese ka bahasa thi ukpa ushong bat utrei ya kam te jing te ha Middle East ka jing sosi ka jong ka kami ka jong Axel kalayai ne bat kala nangjur hakaba ulok ulai pet tengah bat menru ujong la pet no na yeng hakapor ba u Axel udan khatweis nem karta lasyam baka kami jong kadon ya kajing pang bampong bat yaka lahaban sya sumar bat haban sa no po hospital bat u Axel ulahaban lej ban sa no bat ki bhayeng ki jong kakami jong Axel kampat jualam ye syakayeng mani ban mani ublei hendrei kat ba udon hangta bat ki bahayeng ki jong ki bahayeng ki la elam ye syakayeng mani ban bat hangta ulasdang ban itu ye ublei
Bad u Axel ulayai duai jur hadu kata-kata nak banta ka kemi ke jong u bahkan kotnyo nak jingpang ke jong ka hendrai ke bas ngosi ke long ka ba hadin arsnem ka kemi ke laklat no u Axel ulas ngosi hadu kata-kata bad ula perkhat ba ubleu deitang ke puris kam kai Paula sange ban let chikayeng mani ula sange ban duai bad haba ukpa jong ula wan pai che Portuguese ula let ban sa bad ukpa bad ka kemina haba u Axel ula poi ha ke jing puli ke jong u ha university ula sedang ban dikiat bad ban pendan kami ki drop ula ngap iki jing ruai ki bakin jak suj Bun sien ula julet kendu bat kinong mani ksuj bat kani kalakta jur riu hakapor ka ba udan arpos nem karta ula dan ke jing tieng hapo ka mensiem ke jung u kata ka jing tieng ka longkat ka ba ka jing tieng jong ki mensiem ksuj bat lakwa ban sange bandi kiat bandi duma bat ban pendan kami ki drop Hendrai shimla ban sange hakawai kesni u Axel ulai kendo yo perlok u jong u ubam junget ha ublei bat ubalai juyat di ya bam lang bat ya pendan kam lang ki drugs bat uni u perlok ulai thu ba ulai sya ban baptis ban ulai thu yo Axel chipang ublei ba ulai ai men siem ye u ban puli ka Bible mentah u Axel ula tip ba kidan sisa kita ki mensim kusut henrei yaki la ban khang lat da ka bor ka bakham khlain bat kata ka de ka bor blei u Axel ula sedang ban puli ka Bible bat ula sedang ban duai hakaban kong kalong ka ba yu ba unsenge itu ki jing mlien ki basniu ki ba ujule ban kat panang yat ka por uyos ngo ba kadan ka wei ka sur ka bakran ka sur baman ka bawan kran hapo jo mele ayu kumni haba ula yos ngo ya kata ulas ngo thu ba kan saja ka ka basniu ka jing im ka jong Bat hang takin u Axel ulah rai ba udai ban sange no naki ki jingle kerni ki jong u kat ba u puli ka Bible ulah syam ka jingkemen ka bakrau ha ka mensiem ha ka Genesis ka lenong ka balai ka peni ba u belai syam la ino yo briu ha ba ulah hap sya ka pop hendrai ulah bo lupa ya ka jing thmu jong ka jing penim kat bau puli ka Bible ulai baka Jingiathuhlypa ka jong ublei chapang ki khun Israel kala ja shisha ka jinget u Axel kala nang san ka nang mi ki por ban ulai baka Bible kam shim long ka khana tha hadien ka tu ka ni snem hadien ka tu ka ni benai ula pendap ya ke jing puli ke jong u bat ula poi bansa sha Dublin Ireland bat ula try ko mu software engineer lemba ke jing yalap jong ka balang 7-day Adventist ha ko online YouTube ula sedang ban ngap ya ke jing yalap bat ula yai peteng ha ke jing puli ya ka Bible bat ula sngutu ba ki jing jinjar ki ba ulaya kendu akapor ba udang red kim shim dei na ublei baro kila dei namar kapop bat ki jingja ki ba bakala ki ba u Axel bat ki parlok ki jong u kila jit kumbau dibet ula ong haki sam khat riu sao ki jing ngosi jong ki kin man bun ya kita ki baya pli ya utrai na kabenta uwei pat ublei lapan baptis ya Axel hakapor baula dan arpun rius nem karta
menta ulong briu bakamen bat ula syong kurim ya kawai ganas na Brazil bat karu kalasya pen baptis ha Ireland baro armut kia treistom ban penpuli Bible bat kiwei pat bat ki yai duai ba ubleun pen i ya ki ya ei ba ya ba ki dei ban le ki ai kublei ya ki jinkin show khat lai sabatan ki jong pi jong usnem ar hajar khat nieu kabalai rap ya ki bante ya kayeng mani ke bathamai bat community center ha Dublin Ireland hakani kapor ngin helum ya ki jingin show hala ki jong ki ye bat hakani kapor ngin yo ya ki jingrai kerpang nai aida Kharbteng Tung ini aduai. Kuk pajing phamneng ni aingo emi atrai bengila banwan ra khendet ki jingyo jongi shami atrai tukur khu yakini ki jingkin show ba anla man panan kam nakabanta ki jongi batu yai kurku yakiti ki bla ais bun atrai tus ngo jengkhot kerpat ni hani kapor maap ki la jengkang jingi baro Kharbteng Jisu nipan amen. Kublai sabatan biang ye pi baro kamat jingi puli lang jingi mentang singi kedai ka Bible bat ke Jingiathuhlypa bat shwa bangin sedang ye ki jing puli lang jingi tungin ye duai ko pa jingi bahap neng ni ai ngo e me bangila ban ye wan kumne ban puli lang ye ka tien ko bakoi ki jong me i kerpat ime bamen pha ki angel jong me bikin dan kat bat ni kat bangi dang ye puli bat kumjur ru atrai ngi kerpat bamen pha yo men sim jome bun shong sa bat ngi bat khamtam e ai ngi ya ka bor ke jing parkhat ba shai bat ke jing snuthu ye ki ba ro ki bangi pule dan rangkat bat ngi atrai ya ka bor banang sa ba ro
ni pa ni kini ha ka teng tran penim jingi Jesus Christ amen khot kan mau jingi la shim na ka kitab u Daniel ka lanong ka ba pra ka khot ka ba khat sa tungin ya pulelang bat ula ong hanga hado ar hajar lai spa sngi anda kumta ya kata ka jaga kentang on pen khoi no ki Jingiathuhlypa jong ka Bible ki long ki badan kam ya ka jingyai pat ka mission jongi ki Jingiathuhlypa ki penbiang ya ki sakhi ki baskem bat penshisha ya ka jinglong ka babet bat petikna jong ka Bible ka kali ka jingkali ka bami nang ni ka long balai ngin dan kam ya ki Jingiathuhlypa yin syam ya gani ka jubab haka kitab jong Yones tungin ya pulelang tementa ngala yatho ya hapi shwa bakan jia ba anda ka jia pen yo ngai tementa ngala yatho hapi ba shwa bakan jia ba anda ka jia pen yo ngai ka nongrim jing batai jong ka balang ka pendan kam ha ka jingpule ya ki Jingiathuhlypa jong ka Bible la khot ka historicism ka jingshisha katkum ka history tungin ya pe ya ka history jong ka perthai katkum ka kitab jong Daniel ha ka lanong ka baar ni shem ya ka jingpho asniu jong usiem unius em bam ngai ya ublei ba em bat ka jingkali ka bala ban mi hang ni ka long balai bu blei ujet ban ai ka ni ka jingpho asniu how news em yin shem ya ka ni ka jubab ha ka kitab jong Daniel hi ka long ka baar ka khot ka baar ko khandai bat lai pho ha ka ni ka jingkhus lai us em ulai yo I ya ka jingpho asniu ya ka dur blei ka bakrao bat Daniel la bataya ka thek pathek kat kum bala ai ka jingshai ho u ka kliek siaru la ong house em ka yang ya me ka ta ka long ya ka hima Babylon but ansabut de ki wei pat ki hima ka wei hadien ka wei but anda kut dang ta kan sawan ka hima ka jong blei tingin pet biang ya kani ka durblei ka bau Daniel lai I ringkat bat kini ki jing penshai ka balo yi I biang ha ka lendong ka banyo bat ka bapra hang ni ngi I ya ka hima Babylon ka bayang da ka kliek sia buat ya ka da ki sangti ba ki shadam rupa ka bayang ya ka hima Persia bat kum joru bala buat pat daga kapo bat kilabong runong ki ba yang ya ka hima Greece bat ki kijatnar ki ba yang ya ka hima Rome bat hadien kata ki slak jat pat la pen I bagi la dan ka jingkle da ki dau bertha bat kanar kini ki hima ki long ki hima ki balaya pra naga hima Rome badan lagi kiba mda dan bor hado kata-kata rei ki dan lagi kiba dan bor hado kata-kata bat la pen I ki itu kiba dan bor daga nar bat I gitu kiba kamduna ya ka bor senshar ha ka dau bertha bat hadien kata la yo I pat ya utu mau bu wan ban len shop ya kani ka perthai bat bla tap sendan tu ka yang ya ka hima ba bam jukut nrei blai ula ai biang ya kani ka ju ka jing phos niu ya ka jing pani tho pa ho Daniel ka long ba nyau bat ba pra ban pen shai shu shu ya ka ei ka ba Daniel ula khuslai ha ka man siam ka jong u bat man tau la pani pat da kimrat klau ki ba pher hang tung yi I ki ne ki mrat klau ki ba pher but ka wei ka hima hadien ka wei ka lanang ya kum ba batai
hagi Jingiathuhlypa ka history kala peni ya ka jingshisha kala ai ka wei hadien ka wei ya kini ki hima ki pelawan bat ni menta ni dan hagani ka benta ka juk jong kini ki kijat ki sla kijat ki baya khle bat kanal bat ka do bertha kumni ngi yi ya ki Jingiathuhlypa bla ai nado ka por ba Daniel bat ki ba ro ki jing batai ki lawan thek pa thek hado kini ki sngi ki jongi bat kin dang yai jaru hado ka bakut bat ka jingwan arsin jong jisu kini ki marat ba Daniel yo i ki yang parshi ya ki ka jing batai chapang jong kani nila ban shim na ka lanong ba nyo ka khot ka khan nyo bat ngin shem ru ha ka kitab Daniel kalnong banyo kadkhot ka baar bat ka balai hang to la ai de kidak kal er bat ka duriaw ya ka jing batai jong ki pila ban shem ha ka kitab jing pan pau kalnong ba khanyo kadkhot ka ba khat san kumta ka dur blay how Daniel ar bat ka Jingiathuhlypa ba teng ha ka kitab Daniel kalnong banyo bat pra ka aya ka nongrim jong ka history ki Protestants haba ha ka ba ni kum ka balang ni bat scam ya ka hado menta ka wei ka sngi ya ka shisnem ka jing batai ya ka wei ka sngi ha ka shisnem kam dei ka jing batai ka ba la shuthau do briu nrei ngin sham ya ka ha ka kitab Ezekiel kal nong ka ba sao ka khot ka ba nriu tung ni pule lang ka wei ka sngi ya ka shisnem ngala bo ya ka ta hame Ezekiel kal nong ka ba sao ka khot ka ba nriu bat ka jing batai ya kini ki ka wei ka sngi ha ka shisnem la ban shem ru ha ka kitab Leviticus ba jingkhen kumjo hang ne ngi i bo bleu pen pawi ki jingkhen por ye ka jingkhen por kumbala shem ha ka kitab Daniel nyo apusan Daniel pra khat sao jing pen paw khat wei a bat lai jing pen paw khat a riu bat khat sao bat ha ki kot jingkhen kal nong ka ba khat lai ka khot ka ba san kat bau Daniel dang pej dang yai pusan ya kini ki marat klau la danu tu marat ba mi ya ki reng bat Daniel udai yai pej ya kini ki reng bat kat bau dang yai pej ya ki reng ulai i ya ka we ka reng ka beret tungin pej kum no ngila ban i tho ya kani ka reng ka beret kani ka reng ka beret ka long ka bala kham phla ka la wan hadien kini ki reng ki bala mi shwa hau ne marat klau ba sao ka la mi hadien jong kini ki we ki shipautli ki reng bat kala jenrat haga jaka jongka kat ba kadang mi kala jenrat lightly na kita ki reng bat kala long ka ba kham i per shibun na ki we pat ki reng ka bangila ban shem biang ha ka kitab jong Daniel ban nyo bat wa pra tungin pej bnia ya ki nyo tli ki jinglong jong ka ne ka reng ka baret kumbala pen i tho ha ka kitab jong Daniel nyo bat pra ka banang kong kilong ki baret ka ba ar kila nang he ka balai ki dan ya ka bor ban pen shitam ben ka basao ki pen kraw ya la de bat kren ben ki au blay ka basan ki pen shitam ki briu jong blay ka ban riu ki dan kat kum ka por jong ka Jingiathuhlypa ka babot ni la ban tip pa kilong ki bayai ne tat hado ka por ka bakut bat kani ka reng kan dan ne yang hado ka por ka bakut bat an sa penjat pat ya ka da ka bor jong blay la ai por ya kani ka reng ka baret bakan le don bor kumbangi shem ha ka kitab jong Daniel nyo arusan
hado kapor bat ki por bat shiteng por kabalong laisnem shiteng kat kum ki Jingiathuhlypa la Kenya ka kentin por shisnem kumta baro kilong shihajar arspa nriposnem bat la shem ba kani ka reng ka bared kala yeng bat le don bor nadu usnem sanspa laipopra edi hadu usnem shiajar nyospa khandaipopra edi hadien kata la pendo bor no eka shipor nrei kani ka reng wat la kala do eka bor bakrau jongka kandang yai don hadu ka bakut bat hadu ka jingwan arsin ka hima blay Tomen tangi ni pek ya ka jing bisa bat ka jingwat benia. Hadian ka por jong ka jing pen stambeng kata house nem shiajar nyos pa khandai pupra ka kitab Daniel ba nyo bat bapra ka kran chapang ka jing bisa. Kani ka jing bisa ha ka lenong ba nyo ka ya dei be bat ka jing pen khoi ya ka jaka kentang. Ya ka jing sedang jong kini ki hajar lais pasnem kumbala shem ha ka kitab Daniel kal nong bapra kedekhat ke bakhat sa ha ka ba yaki nyau pau tayo bayang pli saus pa khnai posnem jong ka Jingiathuhlypa la otno kedekhat ke babud ya ka nyau pau tayo ka Jingiathuhlypa ka bangi shem ha kal nong ka bakhandai ka aya ka jing sedang jong kani ka por menba us artazazes ula aya ka hukum bantam pentamai ya ka Jerusalem kani ka por ka long ka snem ka bahnyo jong ka jing long jong u ka balong house nem south pa sanpunyo BC lada kengbej ya kani ka por kat kum ka por ka Jingiathuhlypa ni shem bakani ka hajar lais pasnem kala kut house nem shihajar prospa sabhusang kani ka di ka por ha ka bau jisu lai rung ha ka jaka bakentang ha beneng ban pen khoi ya ka bad dai hang ne bo yeng ko mu nong sakhi na ka benta jongi baro tongi ni pek pan ya ka jing puli ya ki dak Parshi kidak Parshi naga benta ka por ka bakhat do la shama ka kitab Daniel bat jing pan pau hi barok away ya ki jingjia ba per na do ka testament ka barim hado mentam ne la shem bat la penshisha ha ka history jong ka perthai tungin ya pulelang nangkong koren ka nong ka bashipau khot ka banang kong hado khat lai lada pipule ter pen shem bahang ne upol ukdo ya ka jingya shem jongki nong Hebrew mendai ha ka riklang ha ka jo ka por jong ka jingya lenti jongki kilaya bam ya ka jo ka jingbam bakanja man sim bat kilaya ya saw posnem shakata ka ri jong ka dud bat kangam Kari kabala kular ya baro ki kun Israel bakin yo benta nrei dang don ki bam shim la yo ban leit rung ha kan ni kari bala kular kini ki ki long bat ki dei ban long ki nuksa ya ngi baro bangi ni dei ki kun Israel bakan jaman sim bangin long ki ba husyar kat bangi ha gini ki sngi ki bakhat do yo ha ka jing up jongi ngem la ban besut ngem la ban poi ha ka hima ka jong blai ban kan pen kan mau ye pi sa shisien bangi ha ka por ka khadu jong ka history jong ka perthai ngan kan tu ye pi ba pin long ki ba shania scam ha ki kular jong jisu bon ki jing ki ba ye shem ha ka ne ka perthai manta barok away niya mat yaki nrei pen kan mau biang pi ba kini ki jing ki badang kham shushu kindang wan ha ki por ki bandang wan
bat ya kita baro la tho ha ka ktien ki jong blai ni em ha ka juk jong ka jing bisha ha ki sla ka jat jong tu dur blai ha ka jing pho asriu Nebuchadnezzar ha ka ba ha ka tu ka por u jisu la rung sha ka jaka ba kentang ban bishari wei pi wei man sim ha ka yeng shari jong ka beneng bat ha ba u jisu yang ban ya sai na ka banta jonga ba jong pi baro ni dei ban kan mau ba ngi la ban bat scam ye ki jing kular ki ba u un sawan kloi ba un sawan shen kini ki dak ki ba ki khot ki prophecy kini baro ki dei na ka banta ka jing sneng bat ka jing yalam yangi sha ka hima jong u hi u omla ban don tang marwei u don kam yangi baro wat pen ka men siam ka jong pi kat ba pi pule na ka ktien ka jong u it la de bat wan sha ki jat ki jong u bat pen sham ba pi pen yo ya ka jing em ka ba suk ba ka dap da ka jing kemen bat ngan aap ha ka ba kod no da ka ni ka de khot ka ba pila ban sham ho yones kal nong ba khat saw ka de khot ka ban ka de khot ka ban kong ha do ka ba lai wat ki ku slai na ka donut jong pi tu ngai pi ha ublei tu ngai hangaru ha ka yeng ukpa jonga don bon ki pulet shong ne na ba ngan sa lej no ban kre ka jaka ya pi onda nga la lej no bat nga la kre ya pi ka jaka kan wan pat bat ngan shim ti ya pi hala de hi ba ha ka ba nga long manga pi ru pila ban long tu blei un ker khu ye pi kat ba pi wat na ka ktien ka jong u ye ki jing ker khu ki ba bon bat kham tam ki jing kular ki ba scam ki jong u to ai ba pin yo ai ka jing shai no men siam ba khoi ha ki por baro tong in ye duai blei u pa jong yu bhap nei ni ai ngo atrai me bam la ai ngi gani ka por ban ya pule khandiat na ka ktien ba khoi ki jong me ya ki dak kishen ba ya leng ba kani ka history jong kani ka pathai bat kumno ba me kwa ban pen kre yangi ban yin ya don ban ta aka hima ka ba khoi ki jong me ni ka pa da try ka jing don jong me bat iwei pe wei man sim ba pe ya kani ka program kani ka sngi to da kar khui ki but I ki a try ka jing start ba ki jing shampang but ya ka jing pen shai na ka ktien ka jong me ba ki la ban don kham ha jan jong me ha ki por ki ban dang don ba ro don ron kat bat ni bat plai yang ya try ki jing ka khu ki jong me ni pa ni ki ne ka teng try nam em jing Jesus Christ amen